Sa season 4 lembaga ni video ngakot ngawer pangapdiang self IP kilong kemi kilong pa kikun samla serang berkentai hang nepo ke brinyo trap kai kata ka benta ke bang kwa ban share ke bang kwa ban kren ke kwa ban pedes ngau kani kapor kalong habaya dei bat kai ke ba ngiui bat ngisaki hang nepo ke jala ke jongi ke ba pen artatin bat ke babu ya ke jing seir mensim ya ki pat bat nong sosnong hang nepo ke jela bat kata ke jingrit mensim ke jing seir mensim kalong ka ai ke banjia ya kita ki nong mikmat pat ba ki henru phongut nang ni nepo ke jela ke jongi ki ba upat ba ula shania ba upat ba ula jet ki ban lichong dorbar ban mikmat namta lagi jong di jong ki konstituensi hang tei po assembly bat dei tang namta kita ki nong mikmat ru phongut ka ai ke banjia namta kitu ki staff nani ki nong trei ki ban satrei hang tei po assembly sakat nu teli kita ki benta jong ka construction ki benta jong ka ying dorbar thawan kin ban kolaps lani ki ban sapra lani ki ban sapai bat JU lada kata ka jing kolaps lani ka jing pat ka jing pra ka jing tua ka je ha kapor ba kidang ya syong dorbar ban ya tai ban ya thir nam ta ka im kayap jong pat ba no so snong jong jala JU lada kata ka jing kolaps kata ka jing tua kata ka jing orpat kata ka jing pat jong ka jing dorbar thawan ka je ha kapor ba ki nong trei jong ka legislative assembly kidang don hapo ka office hours jongki hatu ka singan ne em yaki bat ngi kwa ban bu gini ka jingkeli kalong la ka sarkar MDA kala ne ban ai ka assurance bat kala ne em ban sim ka jingkit kli balada don kom kita gi jingje kan sim ya ka jing ba kli bat hatu kala ne em ban replace ya ki mensim briu lada kata ka jingje la ne ka jing collapse jong ka legislative assembly ke bathamai ka je ha kapor ba kibriu kidang don hapdeng jong kata ka jaka kalong ka ai ka basngau leran kalong ka ai ka basngau jaburam bat kalong ka ai ka bom la pediang sisa ba ka ying dorbar thawan jong ka jela miklaya ka bathamai kamlong ka basingan nabata ki nriu phongut ki nong thawan jong ka jela ban syong ya ta ya thir ya ka yap ka im jong patba kumno kin syong ya ta ya thir ya ka yap ka im jong patba nong sosnong la datang ya ka yap ka im jong la jong ban le syong hante po assembly thamai kam singan ya ki ngiyo i bat ngisaki haus na marjar po ar kadon ka jing tua bat ka jing hap jong udum jong ka legislative assembly ka bathamai katno kalong ka jing le ran ya ka jela meglaya bat dei tang kata ka jing le ran rei kawan ra ya ka jing seir mensim ka jing rit mensim bat ka jing hair sterniu khamtam ya kita kiba dei kita ki government servant kiba kilatip ba anda la pli ketika assembly ki hab ban litre kita hangtei hapo ka ying dorbar thawan ka bathamai ka ba singan ya ka jing im lani ka mensim briu ka jongki ang hadir asnem ka jing tua jong udum ka don beang ka jing tua jong ka kenro jong ka legislative assembly te kini kita kisin ki papau alteli hapo asnem kaba ka ying dorbar thawan jong jala tang bandap rumpat dap hok kila pau lupa ki dakisin kapen i ya ka jing bom singan namta kita ki nong thawan jong ka jala bat kom juruk namta kita ki staff kita ki government serwan ki ban salitre kita hangte po ying dorbar thawan jong ka jala